Kinong hikai contractual kibla syong kelain mengor hakmat umot kiang nong ba ha civil hospital la lai tayo menta kasingi kan rio trik unai lur kila syem ya karai benturno sya sekretariat rengkat lem ba kajing senran ki khon ki kiti jong ki katu kat ningot kinong hikai habakran chikla pathai kubor ubabu birbor ubalong unong yalam ka Meghalaya government Lower Primary Schools Contractual Teachers Association uloong balada ka an kan khangru kimban se ban pen khen bet ak kendon shispa sau CRPC da ka bakdo bakadei ka sarkar hi kabala pelong yaki ban poi shadu ni upun uloong ba ka khanriu trik ka sngi kut jong ka darbar senrai ka long ka bakhat du bakinong hikai kin sngap ya ka an bat nang ni syakmat ulama ham bakinem pen sngap shu ikinu kinu ki an bat kin yang scam bantur sekretarian ula krensiat da ka baong bayo kani ka jakasyong hakyang nong ba ka jangai palan ba ka sarkar kamyu issue na kata ka daw kin turno sya sekretarian Kajing temu jongi menta kasni hadin bangila pente pakalai potrik ba bangila pente pakalai potrik bangin kendria eka jakasong jongi nangne sya main sekretariat kadau kalong ba namar ba ngelsyong mentala sibenai hagani ka jaka te nakaliang jong ka sarkar hadu menta kamdon kanu kedak kasin ka ba ajing kerman yangi kumta daka jing bamban se ngi haban mi yo ba ka jakasong jong ni hangne ka jingai ka penlong ya ka sarkar bagi minister baru Kim Yo Sngo kumta ngila rais kamba menta ngin mi nang ne ban chong hakmat chong ka sekretariat hagit chong ka sekretariat kata ka de jing temu jongi ba ki jing temu ki jongi ki jing dawa jongi ki urlong namar baru cikata ngila syong kumne aklem kanu ka jubab ka bangi yo nakaliang jong ka sarkar kata ka de jing temu nakaliang jongi ki ngila pentip siki pernoi kai ba hakani ka singi namar ba kadai ka singi ka ba ngi haban ya me nangne banlai chong sekretariat nama ka sarkar kan yo ngila pentip siki pernoi kai baro bakin dewan ra lang ki khon ki jong ki hanrai ka basmusi namar ba kelenti ka bajingai kemla ban wanra ki khon ki badang ret ki jong ki te don le se ki badang don halenti ki ba mempat poe hidup menta kila ban wanra lang nakaliang jonga ngala wanra ya ka yeng Desember syakani ka jingia ki wa menta kumba la pentip da i mam disi yakini ki por ki beradam ba ka sekretariat hil kadai ka bala panjari da ka cispa sau CRPC te mana kani ka hakani ka peaceful march ka bangila mut ban banyaj hakasngi kut jong ka assembly session hak khadri trik te ngim yo lat hak tu kasngi ban le peaceful march namar ki omba kadon ka cispa sau te hak tu kasngi lara pajbau kan mau bat mam di siri kan mau kambha ngila krenda ka basya hakmat jong magistrate bakani ka dei ka khadri trik ka dei kasngi ka bakhadu bangin kongu ya ka an ka dei kasngi ka bakhadu dap nang ni hadin nang ni kemud ba ngi haben violet ya ka an namar ba kajing long kuman jong ka sarkar kajing long lek silang khamat jong ka sarkar ka basya ka ba kabala palat liam yangi komta hagani ka por ngi petip sya ka bor jong ka an ru bahagani ka sngi ngimban se kum kino hikai ban penkhain ya kata ka cispa sau CRPC ka bakila panjari ru la cispa sau kani ka bangi ngitmu menta naman ki tips chai bak nakaliang jong ka board district administration kina mailat yangi hanrai kumbanga ong biang sa sin bak ka khadri utrik kadai ka singi ka bakhadu bangin kongo ya ka cispa sau CRPC hanrai menta namar ba kajing kadai ka sarkar MDA hi ka ba penbor yangi ban penkhain ya ka cispa sau CRPC ndai mangi kinoi kai lada ka sarkar MDA ka kanjin dala perkhat ingi kino hikai kamud bakila de ben thau kilat hakini ki lai tayo ki bangi song hakane ka jaka hanrai maki ki penbor yangi penkhain ki cispa sau CRPC ngimban se ben penkhain ngaong da ka basya kum tai